hadin bangila de ban pet bo blei u khot engi bangin le ika badai ban kanria na ka basni ba kata kabor ka penla engi ban le ika badai kadai ka mi bat ka thamai jongka kadai na ka jing shep ting u blei ka jingkeli ka bangi mi pada mentale singi la ban keli nga fila ban ong was kem ka ei pada kata ka badai ka bangi le ban le ha ka jing em jonga ba jongi man la ka singi ha ka ni ka por ka pementa nga ko ban lam mi ka jing mut jongi kum ni ngangai baro na preng jongi fichi os ngo ba kam karpang nga chi os ngo ba ong kum ni o pita buri jong blai o pitri ka kam jong blai but bon sin hi nga ju ong ye ki kum ni la da nga di buri jong blai pipat di buri jong no la da ka e ka banga tre ka de ka kam go jong blai pipat pitri kam jong no bon sin bha nga bat mangi ngi don ha preng ka ju sngo thu ngi em ha ka kom sngo thu ka bangi yo benta na ki greek ka bangi ong binary thinking la ne dualism ka bangi don artli ki a henry ha preng ka ta jong ka jing em jong ha preng ka jing le jong ki a ki badai nga kwa ban keli sak benta ka ba a jong ka jing keli ka long kum ni pingit ni em bo blai udang ye trei udang ye ki udang ye ksar haduk menta menne udang ye don na preng jongi bat udang ye le iki kam gi jong u bang la fi ong bo blai udang don ha preng jongi haduk menta mot udang long involve haki activities jong ka partai haduk menta menne akwa banyalami ke jingmut jong aba jongi kumta hapadeng kita ki bau blai ule ke jing em jong aba jingi ke bau rang le aparthai hadu menta mene ke ei ke kamram jong aba jongi pada kumta ke ei ke badai yang aba ingi ban le ka long kani namar bau blai udang yai don benta haban le ei hakani ka parthai ke bangi em kumta ru ka long ka badai yang aba ingi ban ya don benta hakata ka kam ka bau blai udang yai tre sengap hai nga say sisin namar bo blai udang yai tray haduk menta menne kalong ka badai yang abat ingi banya don benta hakata ka kam ka bo tray ublai udang yai don benta haduk menta menne kawai nagi kentien naga ketien jong blai Genesis iwe apu prangi pulis pangkato ka bo blai la thaw kam ta ru ong ye ubre e ba kam ta ban sensyar halor ki merat bat ki bat kam ta ngiyo i ba kawai nagi kentien pulis Genesis iwe apu pra hang tu fini i kawai ka kentien ba ong sensyar bala ngi puli ka ketien Hebrew ka ketu ka ketien sensyar ngiyo ka ketien rada balangi batway na unong tho abo batay ka ni kaktin rada o ongkom ni kadai kata kabangi ngiya tray lang laning ngiya partner bat ublay banle banyalam ya kita kijing thaw kijong ublay saka ka bo ublay wala thmu ban tha banlong haka jingya dei jongi na magata banle ka badai kadai banya don benta haka kam ka jong ublay ya ka bo ublay u ya le bantray hakani kaperthai kabamenta kabamut akawai kalong pat kabamut lakhot yang abat ni banlong partners ki jong blai banlong ko ong ki wepat kinong tho ki co-creators kinong thawla kinong thaulti kinong penlong lang remkat batu blai syaki ki ba itanat ki ba saiso bat ki ba don jingmot lesi bila bang keli pat yang abun na preng jengi keli awas kam ngatangam tit ka ka plan jong blai hang nuah ka benta ayu ngade banya don benta bodu blai ngam sngo thu ngakwa banya lami ke jingmut job hikum ni la don na preng jong aba jengi ke bo blai lesi pimpat umpat penpau na lesi pimpat sempang lesi pirang kulma hakanu ka benta ka bo blai ukhot yang aba ni don benta namar kani ke jing khot jong blai kalong pher ba ka jing em jong aba jengi sya engangan pen pule kum ni sengap ha ya kani kajing pulia kani kasngi kachiti upol kolasai kalanong ka balai ka khot ka ba arpulai kolasai lai arpulai kat kiba phinle tu train la du kamansim kumba ha utrai hakibria bonsin ni perkhat batang kibalong pastor kibalong teman mesan kibalong rambak balang kibalong padar kibalong sister kibalong kiwei pat ki apostol kum kilong kiwei
lesi kita ki beri jong belai ki badle ka kam go jong belai repol ukran shang ne bakat ka ba phile aka jing em jong phi ka dei banya sno ba du belai bada ba ka ba ya sno ba du belai ka ba mot ni long ki partners ki jong belai ban le ban pendap ya ka jing mu jong belai ha ka jing em ka jong a ba jong jing thau ka jong u belen ha ka ni ka parthai ka bangi em man kasni kajing kelipat ka bami nang takalong ni balay niya hapan niya don mentaba du bulay kay kata ka kam ka jong bulay kay ka kam ka bulay udang le adu menta ka ba mangapat mapi niya hapan niya don benta kaway na kita kalong ka ni ngate pi duay bahay ka jing duay turay ka ba ang kok pa jing ibab neng long ka koy ka kateng ni long ka mon jome hakndo kum bahab neng ngangit ni duay bahay ka jing duay turay but iway na ibenta ikam ka jong bulay kalong ka ni ang uji su apa pituai wan ka hima jome ha khando kum bahap neng bagan kenmau bah ka mission ka jong uji su apa wan nang sedang wan man juk ka jat aka pertai hadin ka jingalap ka jong ka ningkong ka bu perta hari khlau kolong ka hima ublei ka lajan ka hima ublei ka don batpi ka hima ublei ka don hapo jong abat jongi kata ka de ka mission ka bu ublei wan man thau ka hima wan man thau ya ka penlong ya ka hima ka jong sisiin pa hakani ka patay bakata ka di ka kam ka jong jisu ka ba mangawat mangingi hapan ya don banta ban penlong hima ban penlong iki hima ublay bunsin hi ka ega bangi jusyam man ka sngi ka longkom ni bunsin hingi perkhat sepang ka hima jong blay tang sa tay sa beneng bat bunsin hingi perkhat sepang ka jingon arsin ka jong jisu kalam dale kalam da persang ka syudang ka jing ting baka jon ka jing rahem bat bunsin ka dan ka jing syapting abang ikran sepang ka jing wan jong jisu bat sepang ka jing let no jong isay tang sa beneng kamlong ba bakala kalong ka badai ane ka ka bangi hapan pikir yo ni mes bat ka ni yo ni lat ya ka ni kumote ngila ban angnot ya kata ka beneng klem da thau suai kata ka beneng ka bau jisu klem dan penta ka ban thau ya kata ka beneng ka bau jisu ula khot ban long ban penlong hakan ka perthai ka bangi iman lakasngi dei tak anda mangawan mangi ngila dan penta haka ban penlong lang ban ublay ya kata ka hima jong belay ni ka perthai hang ta ka ngila ban ong ngayo i plea ding jong ita i hima i bau blay ula pensra ula penlong yang abak dengi bun bahana pren jungi kibri le sibi ongam nang ge ngam le kum nang ni dan penta kum ni aku akan anuk sa kum ni kum ong upo hagi baro ka ba pile ha skill sa ijingla jongpi ha ijing snong syak hot jongpi ha passion iba pidon ha jing ita ijing ki palo jong idok no jongpi ha ita ijing kenda jong idok no jongpi akan nogo no kam ha ijing nang jing tip jongpi ha ibenta iba baret ha bangile kabadon kata ka jingle ka kam ka kti ka bangile kaya sno badu blay de hangtaken ka bangila ban ong ba try ngalalong partner bat me ngalalong partner jong me banele banyate banya penlong ke hima jong me ya ka ba me terang ngila balong kumno ngila balong partner badu blay habang ipet ya ka ba ha ka me jong ka mariang ba ka imlang saudong songkut jongi kon bale ki we ki porlok ki jongi ngila balong ki partner ki jong blay ban try ka kam ka jongi banya no baru blay dah ka balik kumno dah ka pensan ni kiwe ka jinget kembali ki pastor ngila balik kumno partner baru blay ha ka jing ai ki beri ya ka jing em ka badap pura dah ka ngilong ki nang suma sukher ki ngila ro ban partner baru blay ha ki we pat ki benta ki ba bon belin ki ba blay urang e try haduk menta ha ba blay uyo i ki conference u ang nga khot ya pi ba bin partner bat nga bin ya try lang bat nga kana ba kini kin yo bentalem ban ya kata ka hima ka jong ublay hang ni haperthai lada philong patlong tikna bihap banwat ya ka ka ba ublay ule akan ni kaperthai ki kam ki ba ublay urang le aduk menta akan ni kaperthai bat nang ta sa kali ka ni ka jingkli ngala da kumno pada banyak partner bat ublay lemba ke jingla ke jonga banyak dan benta hakata ka jing thau ya kata ka jing penlong ba ka jing penwandol ba ka jing pensan ya kata ka hima ublay
kiba ula persyang bun sien bahangi ju ya ruai kan ki ruai ngi sngo bahang bang laban ruai ki kambang jule ngamle syuk menta handai ka ga bakan ki jing khot jangi ka step kolong menta kum ni wanum sakut sa haju uble khot yangi bangnya ki ngi sar ngi le wat ruai tang ka tu jing ruai tang ka ki benta tu ngi ruai no sa do kum we pat wan ong trai na man medang ki dang kesar medang ye trai hadu menta ya rap ya na ba ki tu ki kam ki bangam jule mensyua ki ba ong bakam dei ke jonga ngan le no menta per ai bor ngare gitu ki bangan juo i bangan dan kamannya dan benta bat me hangte ai bor ki khmat jonga ngan yo i no play bangala khot yanga bangannya dan benta lem ban penwandong ban penwandor kata ka hima jome hakani ka perthai ka menta ya bonsin mangaban pingi duai tangela di ada ka jing san juga jing yet jengi kalong ru si benta ban dan benta bat ublai haka jing penlong ka jing penwandor ki hima jong u kamada terasa karwai ka ongkom ne ngaju nget ka ongkom ne ngaju duai barobor banjo e ke jubab ada haba kalasan nya kata ka jing yet jong ka ongkom ne su adien hare menta ngam duai su ya kata ban yo juba ko ang namtang dua ya kabor ban le yu ko ang kumta ko ang namar bangala junget mensyua bagi jing dua ki ju pen kelai ki ka jing em jongi rai menta ko ang ngam dua syu ya kata mentang nget pada baka jing dua kapen kelai swaya nu kapen kelai ya kita ki ba ong ya di bagi ki kon ki ba pen yasno le bo jisu kapen kelai ya ngabat ya pi bala ka jing dua jo ngabat kapen kelai ya ngabat ngi kata ka jing dua kan penkelayangi ban mangabat mangi kiba blay lakhot banyo dan benta ha kan kongki partners ki banya trailang batu ban penjalong ban penwandor ban penhe pensan penjar ki hima ka jung de hangabat hangi ken baki weki ekin ken sakla ngan bu de kaktin ka basyai yo dan na plenjongi dang duai sha ki juba man la kasi ki jing em jong a jongi totep menta kasi duai no e ka buar namar balai namar bangi duai ka bor ni tip bau jisu ulakan pen kelai ki baro hooi handai duai baga jing duai kan pen kelai ngi kan ka step kan ai bor ngi kena mangabat mangi sngap ha ngin yo long ka jubab jong ki jing duai jong no re jong no bat ngin pen kela ya ka jing em jong ki ban pen wandor ban penjalong ya ka himau Emmanuel haka yeng haka jing em haka sinong kata ublain ai boring tu ini duai jisu ngi dan ka ni ka step sesisin ya dan na plan jong ngi syong sok kom ne ko tra ngi sngo hon na ka e ka bangile ya rab ngi bangi sngo thu ka ni ka sngi ba medang ye trai ka ni ka perthai ko kundat ide baman la ka sngi bahkan ra ki don ci bon ba ki jing ang ki jing dawa ki baman la ka sngi bahkan rab ide ki bri ki yam ki lin yar ko tra la dam dai mangabat mangi ki ba yashami me ki ba khot ka kerteng jom me ko tra ki ba men ben ki phala e ka jing em do no jongi ko tra ka ben penlong ngi ko tra ki partners ki ba trelang bat me manote try banya snok tibat me akan rat le ki khon ki jome ki bas ngap ki ko khubor ka ni ka sngi ki snok dong ga jing kya ko try badan kambal le e nam ta jome ya rap ngin yo i ka e ga me le ka ni ka bathai me dang ye try ha duk menta bat nang ta ko try men pen shari ngi ki skills ki jungi ki jing la ki jungi kanang ba mangi hai jing la bi bor ki ba me ai ngi ngen la ban don benta ko try hai ta i jing try jome ngin long ko try ki be try lang bat me bat hang tamen penjalong ko kena bake hima jome ko kena kan sa sisien pada ganar kan san ko kena man lakasngi penan kame ngi ko try ya rap ingin yo i baka jingkhot akan ga step ke sulong bet bangi don kam ban ya trelang bat me iran kam ban wan se jan jome kom ki kestan ki basan bat ki bapte bat ki badan jinge dei bat me ngi doi men ker khula yangi ngi doi keteng jung jisu ngi pan amen ya san men takasngi rengkat bat but ya tingkat pet igi possibilities kumno pila banya day banya trilang madublay amen.